ia kendu ya bala kemen rembui bede menteri bede ipek ya ka revenue and disaster management juga sokar nagaliang jonga UMNA bat ki rang bat snong ki be don lang han ni ki bu kentu ki snong na du na po pamri o area skun sang bangla cha arkomer pamuling yang kaisa sok kwai ter sa adu sa ladok so ma lailat sete kilai don lang hang ni ban ya kendu na ga menta jing jong ki nongrep ki ba sya kta ha ki jing kta jong mariang la bende nang ba nong air pria dan ki jing ja ki ba ja nong ba jong mariang bat kumju ru naro jing jong nongrep na yo ban kren ha ga bede bat ki relief ke jing ram na ga benta jong ki longying ki ba sya kta keneka leer ak hamtam keneka artiyo ki beladep ke pedoman leer bat ba along sisya ke jing du bakau jing song snong pi ni penpau jing sungu na gum ta jong kini garang ba snong gorot lai don kat ke lai senran po jing alam du ba sroi du ba snong jong ka la bat kiwi jong ba snong don burom don ni bat ni na pensungu hai menteri ya ki arti gimat ki ba kongsan ka banungkong galong ba ke sorkar jela lembaga revenue and disaster management apo ke state disaster management authority SDMA bakin pen state ban penlai ya ke fund sha ke DDMA ke district disaster management authority kanang ba na ke district administration ki yo ban pelak kloi sha ki tu ki nongrep ki bala syakta ya jing tung jing tem kumju ru ya gilong ying kilong sem ki besyak ta agal air upria la ne kiwi ki jingja lun ba ka mariam bat ka benta ka baar kalong lei kren kerpang ni marba kini ki jingja ha ki wan khamtam adu upanai march april mei kini di por ki paman ka slem ki seja ba khamtam ha ribhoi ki chung bat kini ki jingja ha ki wan chuko ga ja man ta keseng ki don ki jingthung ki ladu no bat khamtam ki long ying ki basha klit ka tenum bat ta ter siteng miet ki hapen le pedri saki jaka ki bahiyeng ki bahasam ti kum itu kumot ba mar de man penpoi yaki jingera bro sika tangam ong ki miyo jingrap ki yo hi dan ba penpoi di marbam da ki we ki tiar kita ta ter ding lai kren ru ba de ban pentikna ba de ban la ban ai de ki tin CGI sheet ani terpal ban yarap immediate relief kan ni ba kongsan ba ya kan ni dedicated fund kepada ban pa hapo ka DDMA hapo ke district kadi bandon khambun khnang ba ki deputy commissioner ki bandon hakleng ke district hapo ke jela kini yo ban penlait ya pisah sha ki tu ki longying ki longsam dan ki nongrep ki bamat ya ki tu ki jing sha kta aga mariang di kita ki artli ki mat ki bangila pensngo sha menteri bat ki officer bat ha keju ko por ni kenturu na ko por se ko por belum sorkar kan simkhia bat komju ki district administration ki simkhia na kam tabat pen state ya kam mar ni suthu ki nong trei ki bedon ha ki CNRD block lan ha district administration ki persyangi kat bala kabut ko bor man pen state teng ki ni ki jingherap ki bede ban poi se ki longying lan ki nong rep teng la sisnem teng la arsnem ro teng kimpat yo kan ni kala ja ki por ki bledep de ki jing thumu ni so khia kan ni sa wan punya kenduk mendaksi lembah juga ni ke delegation kani kam dei atang nam ta them ru hoi gidi nam ta ka jelai bro we kenang ba in pen state ya kam haki por ke wan nam ta ki jing ai jing rap ya ki besar kata lembah juga mariam ta gidi ki